Sa shisien pat na ka liang ka Good News TV ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program kaba kyrpang jong ngi kaba ngi ai kyrteng Wan ban mane. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang kaba im ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Ka jingpuson na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka step nga la pynshong nongrim na ka shithi u Paul sha ki Philippi, ka lynnong kaba 4 bad ka dkhot kaba 19. Ki ktien kiba ong kumne: Te U Blei jong nga un pyndap ïa ka jingkyrduh jong phi baroh katba kum kata ka jingkynrei spah jong u ha ka burom ha U Khrist Jisu. Te U Blei jong nga un pyndap ïa ka jingkyrduh jong phi baroh katba kum kata ka jingkynrei spah jong u ha ka burom ha U Jisu Khrist. Ka phang ha kane ka step ba ngin ïa puson ka long U Blei u pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Ka jingïaid lynti bad U Blei. Bad hapdeng jong kata ka jingïaid lynti bad U Blei, U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Kaei kaba ngi ju pyrkhat haba ngi ïakynduh ïa ki jingeh, haba ngi ïakynduh ïa kino kino ki jingjia ha ka jingim ka jong ngi, kiba pynpang mynsiem ïa ngi, kiba pynsngewsih, kiba pynkhuslai ïa ngi, kaei kaba ngi leh? Ka jingshisha ki don artylli kiei kiei. Bad kaba nyngkong la ong ba kiba bun ki briew haba ki leh ïa kano kano bad haba kata kam seisoh bad kam long kumba ki angnud, ki sdang ban leh biang ïa kata kajuh da kaba pyrkhat ba ha kane ka sien kan sa long kam, kan sa bha, kan sa bit, kan sa biang. La ka long ha ka jingïadei, la ka long ha ka kam ka jam, ka jingtrei ka jingktah, la ka long ha ka jingeh kiba shimet shimet kiba ngi ïakynduh, la ka long ha ka jinglong jingim ka jong ngi. Bun na ngi ha kine ki sngi ka dei kata kaba ngi leh. Lada ka jingïadei jong ngi kam wanrah ïa kano kano ka jingbha, ngi ong ngin pyrshang biang, ïoh lehse ka sien kaba ar ka lah ban long kam. Lada ka kam kaba ngi leh lane kano kano ka jingtrei kaba ngi trei kam long kam, bun na ngi ngi pyrshang biang da kaba pyrkhat ba ngi ngin leh kham bha, ngin pyrshang noh da kumne, ngin pyrshang noh da kumtai. Bad kata ka long ka jinglong briew jong ngi ba lada ngi rem, lada ngim lah ban leh ha ka sien kaba nyngkong, ngi thaw da kiwei pat ki lad ban pynlong kam ïa kata kabym shym la long kam ha kaba nyngkong. Da kaba ngi pyrkhat ba mynta te kan sa long kam. Ba la ong ba kane ka jait jinglong ka pynlong ïa ngi ba ngin ïa ïaleh bad ban ïa ïaleh da kaba pyrkhat ba kan sa long kam da ki buit bad ki lad baroh. Bad kaba ar, ki don kiwei pat ki jait briew haba ki ïakynduh ïa ka jingshah rem lane ïa ka jingbym long jong kata kaba ki leh, ki ïehnoh bad kim kwah shuh ban pyrshang. Ki ïehnoh ïa kata kaba ki leh bad kim kwah shuh ban pyrshang. Bad kane ka pyni ïa ka jinglong kabym don jingkyrmen. Bad kane ka thew ba ki long kiba tlot bad kibym don jingkyrmen ha kaei kaei ruh. Bad ki ïehnoh bad ki sangeh noh ruh ban pyrshang ïa kata kaba ki la leh. Haba ngi phai sha ka jingim ka jong ngi, haba ngi pyrshang ban leh ïa kiei kiei baroh ha ka jingim jong ngi da kata kaba pyrkhat ba kane ka jingstad kaba nga don, ba kane ka jingtip kaba nga don, ba kane ka spah kaba nga don, ba kane kiei kiei kiba nga sngewthuh bad nga shemphang, lada ngi la pynshong nongrim ïa kita ki jingpyrshang jong ngi ha kine kiei kiei, ki paralok ba ïeit, ngin long kiba rem. Ngin ym lah ban poi sha ka thong bad ka jingjop. Hynrei haba ngi wanrah ïa kita ki jingangnud jong ngi, haba ngi wanrah ïa kita ki jingthrang jong ngi ha khmat jong U Blei, bad haba ngi ïaid bad U Blei ban leh ïa kita kiei kiei kiba ngi angnud ha ka jingim jong ngi, da ka jingïalam ka jong U Blei, da ka mon ka jong U Blei, bad da ka plan ka jong U Blei, kita baroh kin long kiba seisoh. Lada ngi pyrshang hi da ka bor, ngin ym lah ban pynseisoh ïa ki. U Jisu u ong ha ka Gospel u Mathaios ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 3 u ong, suk kiba duk ha ka mynsiem, namar jong ki long ka hima ki bneng. Suk kita kiba pyrkhat ba ki long kiba tlot bad kim lah da lade hi. Suk kita kiba sngewthuh ba nga hi ngam lah da lade hi, nga donkam ban shaniah ha U Blei. Lada ngi don ïa kata ka jingsngewthuh ba ngi long ki bym lah ban ïarap da lade hi, dei tang U Blei uba lah ban ïarap ïa nga. Dei hangta keiñ ba U Blei un shimti ban leh ïa kata kaba ngi angnud ha ka jingim jong ngi, ban pynlong kam ïa kata ka jingthrang jong ngi, ban pynlong ïa ngi ki nongjop ha ka jingïaid lynti ka jong ngi. U Blei un pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi. U Blei un pynbiang ïa kita kiei kiei baroh ki bym biang ha ka jingïaid lynti jong ka jingim jong ngi. Kam pher haduh katno kita ki jingïaleh kiba ngi dei ban ïakynduh, haduh katno ki sohkyrdot kita ki jingeh ha kata ka kam kaba ngi trei, ha kata ka jingïadei ka jong ngi, lane ha kano kano kaba ngi leh ha ka jingim jong ngi. Hynrei haba ngi ïaid bad U Blei, bad haba ngi shim ïa ka rai ban ïaid bad u ha ka jingïaid lynti jingim jong ngi, U Blei un pynbit pynbiang ïa kita ki jingïaid lynti jong ngi baroh. Bad un pyndap, bad un pynbiang hi ma u ïa kita ki jingangnud, ïa ki jingdonkam, ïa ki jingthrang ha ka jingim jong ngi. U Blei un pynkup bor ïa ngi. Bad U Blei un pynkup ïa ngi da kata ka jinglah kaba palat ïa ka jingshemphang ka jong ngi. U Blei un pynkup ïa ngi da kata ka jingstad bad ka jingshemphang ka jong u kaba ka pyrthei kam lah ban ai. Ki bun ki briew ha kine ki sngi kiba ïakynduh ïa ka jingeh bad ka jingkut lad kaba kim lah shuh. Ki don ki briew kiba hap ban leit wad ïa ki nongsumar. Namar ka la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Ngi im ha ki sngi kiba ka depression bad ka anxiety ki long ki jingpang kiba khraw ha kine ki sngi. Balei kine ki jia? Namar ba ki briew ki don ha ka jingkut lad. Ba kaei kaei kaba ki leh kam long kam, kaei kaei kaba ki thmu kam poi sha ka thong kaba ki angnud. Kata ka wanrah ïa ka jingshitom ha ka jingmut jingpyrkhat. Ki paralok ba ïeit, U Blei u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin ïaid bad u. Bad haba ngi ïaid bad u, ïa ki jingthrang, ki jingangnud, ki jingdonkam jong ngi un pyndap. Ka ïing ka sem ka jong ngi, ai kan ïaid ryngkat bad U Jisu. Ai kan ïaid bad U Blei uba don bor baroh. Bad ïa ki jingdonkam, bad ïa ki jingeh baroh U Blei un weng. Bad un pyndap ïa ki jingangnud jong ka dohnud ka jong ngi. U Blei u lah ban pyllait ïa ngi na kita ki jingkthang jong ka jingim, na kita ki jingeh bad ki jingïaleh kiba ngi ïakynduh. La ka long ha ka jingïadei, la ka long ha kano kano kaba ngi don. Ka lah ban long ka jingangnud, ka jingthrang jong ka jingim ka jong ngi. Bad U Blei un leh ïa kaba bha tam na ka bynta jong nga bad jong phi. Ka donkam ïa ngi ha kane ka step ban leit sha U Trai. Trai, ngam lah da lade hi. Me donkam ma me ban ïarap. Me donkam ma me ban pyndap ïa nga, Trai, da ka jingstad, da ka bor, bad da ka jingshemphang ka jong me. Khnang ba ngan poi sha kane ka jingangnud bad ka thong kaba nga don. U Blei un ai bor, un kyrshan ïa nga bad ïa phi. Ba ha kane ka sngi, ai ngin ïaid ryngkat bad U Blei uba pyndap ïa ki jingdonkam jong ngi baroh. Ngin ïa duwai. U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, ngi wan ban dem ha khmat jong me ko Pa ha kane ka step jong kane ka sngi. Ngi ainguh ïa me ko Kynrad ba ngi ïoh ïa kane ka ktien ka jong me kaba pynkynmaw ïa ngi ba me long U Blei uba pyndap ïa ka jingdonkam jong ngi baroh. Trai, ngi la pyrshang da ka buit, da ka bor, da ka jingstad bad ka jinglah jong ngi baroh ban ïoh ïa ka jingangnud jong ka dohnud jong ngi, ban poi sha ka thong kaba ngi kwah. Hynrei Kynrad, ngi phla ha me. Ngi long kiba duk eh ko Kynrad. Ngim don bor ei ei ruh em. Shim ïa ngi bad ïalam ïa ngi ko Pa da ka ksangti Blei ba don bor jong me. Bad pyndap ïa ngi da ka jingkyrkhu ba kynsai tam jong me. Map ïa ki pop ki jong ngi ko Pa, kiba ngi pynsngewsih ïa me. Pdiang ïa ka bynguh ka jong ngi. Ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai ngi pan. Amen.